Na Rympei U Hynñiewtrep ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Superintendent of Police jangka East Khasi District ubah Vivek mula Bthah eu Subdivisional Police Officer SDPO ban tohkit ban IT ya ka kai phot hapo ka shitayau halo ka jingkynnoh baki pulit ka Sohra Police Station kila pynshitom beain ya weu samla bakat khandai snem karta hapo patok ya kani la pentip do Superintendent of Police City ubah Hubert pi karkhongor haba kren kila phai kubor ubah Hubert ulayathu bahaka shitarik jong naitung ka Sohra Police Station kalayo ka jing ujor nakirang ba shnong ka mau kisim Sohra halor uniu samla da ka bakno bawla thombor berngen bersit bat kren klem akor ya wei pad ubriu halor kani ka dor bar shnong mau kisim kila khat hajir ya uniu samla ban wan shador bar hak arko pratrik jong jeliu bat shitarik jong naitung hnrei uklem lek mi satya kumta kila ujor no da ka ejahat halor kani ka jingja shaki pulit ka Sohra Police Station ong ba Hubert ubah Hubert ulayathu bana kaliang ki pulit habayok pedang ya kajing ujor kila persang ban kem yo samla hnrei timsim layo satya namar baula petri nakani ke jaka badai haka laitrik jong naitung baka kemi jong u karawan ya lamno ya usha police station hnrei haka nyotrik jong naitung ki pulit kila yo pedang ya kajing ujor naka kemi uni samla da ka bakenno baula syak thombor ki pulit ke Sohra Police Station halo kani Superintendent of Police ula Bthah eu Subdivisional Police Officer SDPO ban tohkit ban IT ya ka kai phot hapo shitayo ula ong